Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kah Neotrap Integrated Territorial Organization hanya kesengi kalapan benar. Ya ka arpun rio tarik unai wing kum ka red flag day, but hakan ya kesengi kan penlong ru ya ka rally nama dan yoring hap hado Assam House, but penlong ya ka jingthang mombati but thang ru ya ka ting shop jong ki arngut ki menteri rang ba. Kaseng kalaya weri ki pat ba ban mi renti bat ban ya shem bentalang kum kadak jong ka jing sngow lam ki lanot hamukro bat kum ju ban penram ki artali ki sarkar ka Meghalaya bat Assam. Habakran bikilat pathai khubor u presiden kahito ba don bok dakhar uloong baha kate kasngi kan sedang ya ka jinga ki da ka baya lom bat yat pat ba nama dan yoring hap lai kra ha ka por lai bji no phai sngi bat buat pat ka jingyat pat ba shadhan kiti ha ka ban pelong ya ka jingthang mombati kum kadak ban sngow lam ki mensim balaklat hamukro naga jing siat pathar ki pulet Assam ha ka arpu artarek menta ubenai ula ong ru baka seng ha kate kasngi kan thang ru ikiting shop jong ki arngut ki menteri rang ba kata jong u menteri rang ba ka Meghalaya u konrat ki sangma ba jong menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ban pernam ya baro artli ki sarkar ki ba shim khia ha ka ba de ba ka jingya da ki nong shok shno ha khaput jong ki arjala na po ka sisi yala ye shom kerki ban jarai ban shim no to ko ke sinjam ba ngin shim no to ki lat jinga ki ta ka bas dam sha ngin stam sha ya ka jing thang momenti hangte po Assam House habar itu te kan sedang la at ndil trek ka badai ka sisa jan hakapor lai bici te ka kan sedang sha ka jing ya professional yoring hat na fair biket nang tai ka ba kumba san spa mitar ye te ngin pungkut bat hangte Assam House bat hangtu ngin thang iki momenti bat iki ting shop song Himanta batu kondak kongkal ke sangma te ni kerpat u ki nong song sinong jong go breh nyok trap ba har te kaskin adu step ka pendro trek ba kandai ka red flag de ba ni kentu ik supportar ki jongi ki pra ka dokhat ba iki nong song sinong jong go breh nyok trap ba khamtam keja kejelah hi goro ko wei ba ki dei ban se ye kandai klama kum kadak bangi don ha ka jingma kandai ka red flag de ba kumbong contain nong way red flag day because we are in the mood of code blue